Kanigri ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia phi di meri nong di walang. Kini kilong kimat ki pokong san jong ka khubor mata ka stem. Ka jingi kendu alang jo ki he sipai na barok lightly ki kenhon sipai ke India ya ka bala jer kerteng parivartan chintan kala long minnin ka singi ha New Delhi. Ha Assam ka jinglap election na ka benta ka jingtap vote ha ka thup ka baningkong kala nang thanem shishu menta. Hakawini ki jingjok bakraw ka Bethany Hospital Shillong kala Shajiet kum ka Center for Quality Promotion da ka CAHO India. Ba ka North Eastern Hill University Nehu ka yo ka kadan ka bakhandai phulai na pedeng shis patali ki school ba balado jong ka India. Ki khubor ki babnya. Ka parivartan chintan ka badai ka dorbare ka dolang jong ki he sipai na barok lightly ki kenhun sipai ka India kala long minnin ka singi New Delhi. Ka jingtemu ka bokongsan jong ketika program ka long ban yo ya sam lang ya kirukum perkhat ki pathamai ka jing start jong ka trika kta ban ka jingpin biang he ki jaka ki baduna khnang ba ka tanat ya dari kan long ka baklan. Uklido jong ka defense staff u Anil Chauhan ula penya ya ketika dorbar ka balalong barok sisingi. Kadairu kasian ka beningkong ban penlong ya ka parivartan chintan ha ka ba ki nongelam ki ba khmat jong borok lightly ki ken hon sipai ne ki thamai trekam ba pher ki lekin do lang ha ka wi kerensan ban pensngau ya la ki jong ki jingai lenti ha ka kam ka ba ki tre. Ha Assam ka jinglap election na ka benta ka jingthap vote ha ka thop ka beningkong kala nang thanem shishu menta. Ha ka thop ka beningkong ka jela Assam kan thap vote ban jet san ngot ki nong mikhman sha ka yeng dorbar thau an lok sabha. Minta kasi ginong ilang rangba jong kasing BJP kin thopru ya menteri ki kampo yang ke sarkar pedeng Amit Shah kini kren ha ki jingilang pajba Hadibrugar Lakhimpur bat Sonitpur district jong ka Assam. Ha kawai pat kaliang menteri rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma lembar menteri ka sarkar pedeng Sarbanand Sonowal kilanang penklan shu ka jingilap election jong ka BJP. Nakaliang juga sing Congress, u President juga sing Assam u Bhupen Bora, u National General Secretary Jitendra Singh, baru MP Gaurav Gogoi, ki tray klemshong that ban kring ginong thap vote syakaliang jengki. Menning kasngi, kadairu kasngi ka bakhaddu ka bagi kertong ki la ban weng kerteng no eladi na kalampung ikon election ha ka thop ka baar. Ha ka jing bishar ki kot ki sla badan kam la syamba barok 100% ngot ki kertong ki bala pendung kerteng menyakun election kim dan ka bakum kono ka jingwit jingwa. Ha ka thop ka baar jong ka jing thap vote ha Assam na ka benta ka Lok Sabha election ki don santli ki shuki ha ka yeng dorbar thauan Lok Sabha. Ka jingpin bipin biang ki court thap vote EVM but VVPAT ki ban penun kam ha ka jing thap vote Lok Sabha ha ka jilla Arunachal Pradesh kala sedang nandu ka handru tarik uyayong ki don chispa phraphongot ki barikor na ki ka Electronics Corporation of India Limited ki bala poi ha ka te ke jilla bala bha kam ki ha ki jaka ki ba pher ha baro ar pusantli ki district. Ke election commission kala boru ya ki nongpet perman ki badai ban khmi ya ki jingpin khre baran kambaro haka baide ba ki election Lok Sabha 8000 arpusaw haka ba kin hap dan lang haka por ba pen biang ki court thap vote haman la ka polling station ka jingthap vote ka jilla Arunachal Pradesh kan long haka khat khandai tri uyayong lakmi ya ka jingat bet jong ka tre ka ta penkre election da ki returning officer jong ki assembly constituency ringkat be ki assistant returning officer jong ki parliamentary constituency. Ha ka bakhaddu ka BJP unit ka ba harilum garo kala menjur ban aijing kersha ne ka kertong jong ka NPP ka agat ha sangma ha ka ni ki election Lok Sabha menta ka kenti. Lalawan polisya ka te ka jinga suthu jingmut ha ka jingilang ka ba kite ki arkan hon ni ka bala penong hatura mensi ublay. Wala kata kidang don hi katuk ani ngot kinong elam ke BJP hari lumgaro ki berang sngothut halor ka jingbam la jong national president ke NPP konar ke sangma ubari ru menteri rang ba ka jilla ban penrung ki armut ki MDC ke BJP Hagaro Hills Autonomous District Council GHADC ha ka executive committee balalam khamat da ka seng NPP. Kani kalong ko way ki jingbu kondon jong ka BJP kata ban kan thop ki armut ki MDC ka BJP ha ka executive committee jong ka GHADC ba kum tahi kin sa ay ya ka jinggersha ni ka kartong NPP ha ka election Lok Sabha. Kani ka khubor ka wanchpi na ka AKASHVANI Shillong.
haka wai ni ki jing jo bakrao balala man kan jo haka liang ga jing penbiang ka kot ka khia aka than chatai lam mi ngi ka Bethany Hospital Shillong kala sha jet kum ka Center for Quality Promotion da ka Consortium of Accredited Healthcare Organization CAHO India kani ke jing ai ka dan jong ka CAHO kala penlong ya ka Bethany Hospital kum ka hospital ka baning kong e aka than chatai lam mi ngi bat ka hospital ka ba lai phu nyau haka ri ban yo ai ka nam ka buram na ka banta ka kam shakri ka ba IT lut ban penbiang ka kot ka khia bat bu ikinong pang haka jing sngu shingan ya kate ke jing pen manala ai ha ka dorbar ka ba arsngi jong ka International Healthcare ka balalong ha Kolkata Dangshan ha ka bala donlang ru ulat ka jela West Bengal u Dr. CV Ananda Bose ku mukongsan ki blai shim ta ha ka te dorbar ki ken thop ikin ngelam ki pokongsan ha ka liang ka kot ke khia ki bala wal nang keleng keri bar kumju ni ki benta ba pher jong ka perthai kasing Congress min kasing kala ther tinge kasing BJP da ka bakno baka persyang man pen pat pen praya keri halor kanong rim jinge pher ha ka jinge nyam habe kren bikinong pathai khobor ha New Delhi min kasing kanong ai ktien jong kasing Congress ka Supriya Srinate kala kno ba ka BJP kala thau ya ka jing or pat ha pading ki pat nyong song ka ri da ka babo ka jinge pher nyam ha kani ka por election ha ka jaka ban peni ya ki jing trikam jong ka ha kini ki spos nem ba ka bat e ka bor sanchar kala kawang ktien ru ya ka jing kren jong menteri rang ba do kari Narendra Modi ubala keno baki matrikam ha ka jing elap election jong sing Congress ka ba kala pelat ki dei ki dakshan jong ka Muslim League ha ka wai pat ka khobor u president jong ka BJP u JP Nadda ru ula wo dong ki matrikam bala penmi de ka sing Congress ha ka ba ulo ong ba kam shai satya la ka dei ka jing pun kre jong ka sing Congress ni jong ka Muslim League ka edu rank ka badai ka kenhon trikam balai duat ka bakmi ya ka jingbu kerdan ni school ba hakaling ka perthai kala bu ka North Eastern Hill University nehu ha ka kedan ka bakhandai phulai na pareng shispa tali ki school ba bala do jong ka India ka edu rank ka shim jingkhen ya ki jaka ai jing hikai harol rightly ki benta bat ka beningkong ka dei ka jingmi na ki jingpuli wat bnya ka baar ka burom ka ikhtiar jong ka jaka ai jing hikai shabar jong ka jingpuli bat ka balai ka jingla ban penmi ki klur na ka school ba ka ba im ka kerteng bat sa ka nam kat kum ka jing ai kedan jong ka edu rank ka Indian Institute of Technology IIT Kharagpur kala yo ye ka nam lado kum ka school ba ka betbit tam ha India ka bawan baar ka de ka Delhi University bat ye ka kedan balai la yo da ka Indian Institute of Science Bangalore ka IIT Guwahati kala yo ka kedan ka ba Saupusau bat ka Guwahati University pat kala yo ka kedan ka ba Saupusan kiwi ki jaka ai jing kai ki bana Assam ki bala yo kedan ha na ka edu rank ki kinthop ya ka Dibrugarh University ha ka kedan ka bakhandai pusau bat ka Assam University ha ka kedan ka bakhandai pusan khamsedian khindiat ban ya ka nehu Uwai ni kinungilam rangba jung ka Aam Aadmi Party AAP u Sanjay Singh ulakno ba ka sarkar BJP ka basanchar manta ba ka bamsap shibun ha ka nam ka kerteng jong ki electoral bond ulakam biki company ki belano asnyang chaka BJP ki lat na ka jing siu khajna u Sanjay Singh lokno ru ba ki dan hadu lai phulai ki company ki ba wat la ki mat palat silak klur tingka ka jing do nong hakini ki news nem bala dem ki dang krishan pisa hadu saus pa san pho klur tingka chaka BJP show to nong elam ka AAP ulakno ba ki dan ru katu ka nitli ki company ki ba krishan pisa ka BJP kham palat banyak ka ba ki yo nong u Sanjay Singh la theting e ka BJP nadu ka por ba la palat ya una tihar jail menchem tayo la palat jamini u Sanjay Singh da ki yeng bishar ba khlido jongkari ha ka beide bat ka Delhi excise policy case kategori ka khubor ka lakut bagla wanchpi na ka AKASHVANI Shillong sa shipor ka ta ka por phrabaji nginya so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbu da ka khubor phareng ka por phra khatsan minute kani ka de ka AKASHVANI Shillong